ku blay pikin nang pait baro bat kum ju iki subscriber te meta kendian inya phai chaka ku bor ka blami na Pakistan lai thoba uwe upailat ubanya ek airplane kamai hapo kari Pakistan ula ang bat ula kambo lai I ya katiar ka bapla bat ka bathaba ba hadu kata ta hakapor south teng janmit hapo katai kari Pakistan bo ne upailat anya airplane lai thoba katai ka jing thaba kamdei ki planet ane ki klor lane ki no ki met benang ki bala banting shine ba hado kata-kata kapor mensengi bo ne upailat ula ang ba katai ka la bandai kata ka UFO lane ka unidentified flying object baru ne upailat lai thuru bulai I katai ka jing thaba ka ba I phla lane kata ka UFO ha ka ba ne upailat jangkari Pakistan ula ang ulai I ha kapor ba ka airplane jong kadang poi hashtag nanti ba kadang poi ha po kata ka sinang Rahim Yar Khan ka badai ha po Pakistan baru ne upailat na taula share ka ne ka video ha po ki social media ha kalang saudang cakap perthai ba lang ro ba ka ne ka video lai I labun ko dagi breu bagi breu ro menta kidang le investigate le kidang war bania ban pensisha bakala bandai ne em kata ka UFO ha ka ba une undang Pakistan ulakam making the video, keep making the video. Yes. I am. Look at that. Keep making the video. 1225. Yeah. Aircraft is serviceable, it is unserviceable. And request Oh man, what the fuck is that? It's moving, huh? It's moving, it's moving. te tangini kubom taka janmin sai siampiang pat yapi baro ha ka wei ka video ka ban sawan